ha ga bakadu poi ga ri Amerika yaki sipai kumba san pho hajar ngut ai sajan jong ga nongba tera jong kari Iran wat like la don ga sur ga jam ha nagalyang jong kari Russia bergi wepat ki ri parlok jong kari Iran balada ga ri Amerika kan bakla ban simrai halor jong kari mat kala ban mi bun ki ai ya kari Amerika hatu udon Trump un hirtma shishan am ya kari Amerika ngin pek ya kini video hadu ka bakut jongka ngin setip ya kini jing shisha baro hanrai kita ki jing maham ki klam tre kam satia ya ka mon jong kari Amerika hadin juga jingkop jong Ayatollah Ali Khamenei ban ong bala da kari Amerika kan bakla ban simrai kala ban mi ka thmaba ka balai jong ka perthai hadin juga jing sab jar ka sipor jong Donald Trump ban simrai ya ka Iran da ka ktin hanrai kendit da ka kam mentau la pen pau ban pha ya ki sipai ringkau ki sipai sun pat ki sipai duriau ki balakot hadu kumba san pau hajar ngut yei kani ka de hadin ba ka Iran kala snow zarong ka jingdon ka jongki saw hajar san spa tuli ei ki misal ban pen kre ru ila de la ka Amerika kan hirtma ha ka nugru por bat khlam kan randin ki sipai ju ka Amerika kala pha ila ka jongka kan hun sipai ka jongka Shapo jongga Middle East. Haga baga ken hun sipai duriau juga Amerika kabla tip daka USS Lincoln kabla mi na Asia banlech sajan jong keri Iran. Ka USS Lincoln mentai kadon halinti banlech segede ketma. Namar kani ke jinglong jiman juga Iran kala penlong ya Amerika bahkan nang penjur ban kenton terma sajan jong kategori kani ka pausai ba ki sipai juga Amerika ken sajubab haswa baga Iran kan sale ya ki jaka bu terma jong Amerika ki badan hapo juga Middle East katkum ke jingkran bat ka ABC News la ong ba ka Pentagon gal khmilin tiba kan sanang pha byang ki bor sipai ki jongka sa Middle East lada don kam ha ki digisgi ki banwan ki jhat ket ling suin ju Amerika ki la poi sharu duriau jong keri Iran kini ki jhat baga ken hun sipai duriau jongka USS Lincoln ki badan hapo jongka Scarborough Shoal jongka South China Sea nadu ubnai December jong usnam ubladap kani ke jinglek ju ken hun sipai ju Amerika sapo jongka Middle East kadai halor ju jinglong jingman jong keri Iran kini ki san pho hajar ngut ki sipai ju Amerika ken lek menta sa Qatar sa Jordan sa Syria bat sa Iraq kani ka jinglai jukri ki san pho hajar ngut ki sipai jukri Amerika kandai ka jinglang penbun susu ya ka jingdot sipai hapo juki tegri haki jakabu sipai jong ka US khamtam namar jong ka jingsa berngam ha kari Iran kari Amerika kala kransai ba lada kandon ka nugu ka jingsa hirtma ya ka nugu ka jakabu sipai jukri Amerika ki badon hapo joka Middle East kan sa shim ya ki nugu ki lat ban yada kirki ya kita ki jingsa hirtma ki ba berngam de kari Iran ka jingli hangni ka long ba hatu udon lo tromun hirtma sisa na am ya kari Iran haba pe ja ka jingken ton maju ke Amerika imat kandon bun ki ai nang ni sakmat bat ngila ban ong hangni ba Donald Trump kwa sisa ban hirtma ya ke Iran namar ki tirtma ki babun bat ki shirkai nadu ki lingsun ki kensai bat ki jhatma imat ki laban tauhi sata katkum ke jingpen pau jong ka ABC News layu i ki tirtma jong ke Amerika ki badai na turiau na ringkau ban suin jong ke Amerika kam de shu tang ke jingtmu ban ai ke jeda ye ki tu ki jakabu sipai jong ke Amerika ki badan hapo jong ke Middle East hanrai kadai ke jingtmu ke basisa ban le ai ke bakrau ya ke Iran kane kala pauru hadin bu Donald Trump la simru ya karai bat ula debru ban berngam ban hirtma ya ke Iran namar ka jingsa penyap smon jong ki no ya ki pai ba hapo jong ke tegeri bat la de ki tirtma jong ke Iran kin hirtma ya ki jakabu sipai jong ke Amerika ki badan hapo jong ke Middle East kari Amerika kan sa hirtma kendit persa ya ke Iran klam da penslam satia u Donald Trump ula ong ha ka ABC News ba kari Iran menta ka don ha ka jingma ka bakrau namar ki sipai jong ke Amerika ki long ka penkre lada ka Iran ka bakla hatu Ali Khamenei undang nut neam ban sei ki misail ki jungu kari Iran ka don sibun ki tirtma ki bakensai naga banta ban hirtma ya ka nugur guri ha ka perthai katkum ka jingsim jingkhain jong ki nongsim jingkhain ki ong ba kadai ka Iran ka buntam ki tirtma hapo jong ka Middle East bat kadai ru ka ka don ki tirtma ki bakensai tam namar ka jingsalan napo jong ka Russia China bat ki week pat ki jong ka perthai bat kini ki misail jong ka Iran ki la ru ban set shechngai ban kot sedu ki jakabu sipai jong Amerika bat kari Israel hadu mentai kari Iran kadon hadu kumba lai hajar hadu saw hajar teliki ballistic bat ki cruise missile bat ki buru ya ki tirtma shatrai jong ka khandau katkum ka jingwat jingtip jong ka IISS ka SIPRI bat ka CSIS ka yathu ba ki tirtma jong kari Iran kila bandap tang kumba khat arsngi ai lada gadon gatma namar kata gari Iran kal haban sumar bhai gi tertma khamtam haba gabu hatrai juga khandau daga bakan haban pen bhai gi jagabu gi jongka
habaro sisnam bat kini ki misai la bandon ke jing thot namar ka jing bom biang jong ki jakabu ke jong ki ha kini khindiat nai ki ladap jom taw sunam ar hajar husan kala kiu ke jing don ki misai na ka siajar pras pa tuli syaka ar hajar sans pa tuli ki misal ki balong pedang ki ba ka ri Iran ka don bat hadu mentai ka ri Iran ka don hadu kumba saw hajar sans pa tuli ki misal kumta la dapat ki lat patah khobor jogo perthai imat ka ri Amerika kam sngap satia ye ka jing berngam ju ri parlok jong ka ri Iran namar ka jing kenton ye ki tirthma bat ka jingbo ye ki sipai ju ri Amerika ba imat kan sale persya ye ka ri Iran ka jinglong jingman ju ri Iran ka dan mentah hapdeng jong ka jingma to ngendang ye ap iki wipat ki khobor ha ki por ki banwan khoblai sibun tat hadu bi kendu ha ki wipat ka video